Bagan nag Eucharist Bakhuid, Thohdieng duway nagabinda smartulin by Panjur. Duway nagabinda Sabrina nong kendri barake ega Sngi ka indaga Sngi. Duway ro nagabinda Bakor Shisha Shabong by Nio Gajinkoy Jinkia. Duway nagabinda ki inga sanjon kita meri walang bakin dup yo Gajinkoy Jinkia. Mais para sam. Hang Nia Lungia Kmena Ujai Wan Ala Kangu Lakadem Adua You play Triken Radu Nong Bu Nong Ta Ubain Basumar Triken Radu Nong Bu Nong Tau Ubain Basumar Yangi Kohimen ko para Thohdieng duway lembaga jinga Sairlem janga Clara Bakhuid na Azizi ba kalongarinium kaba yaga jingim kaba Bakhuid nagabinda ka boromutray iduayro nagabinda ki seng FCC but baro ki seng ki babud yaga jingim in CM jang Clara Bakhuid iduay nagabinda ka Bible Convention la chai ka Sngi but baro ki bapangi bashitam ki nangiyo jingay ka jingarku lempa ka borutray hakar teng uppa barukhon badomen CM Bakhuid Amen. Kajinga jango try jango Jesus Christ, but kajingir jango blay. Lem but kajinga slug jango men same Bakhuid. Kindon, rainka but pi barong. Lengkap berpiru. Kohimen ko para Thohdieng sangesh por ban kuslai halaka donur kamen same jangi. Halor ki pop baro ki bangilale. Utrai badam pasiaw hangi lempa ka Deuteronomy. Bangide bandon kamen same ban kongu yabu kongu ka hukum jong. Jisubat id sait kud yangi na baharo ki jing tuna ka jing talat jangi na baharo ki pop ki sang jangi bangin long ki kon ki Bakhuid nga palam how play button or baro but happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jing parkhat da ki tin da ki kam da ki jing lek da ka jing le palat janga da ka jing le palat janga da ka jing le palat bakra e janga Namar kata nga karpad ya Maria Bakhuid kabayaisa katay soti ya ki angel bad kiri koi badia pi ko himen ko para banduway nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nisane yangi badandala map iki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen. Triken Rad Go Blay Isleyangi Triken Rad Go Blay Isleyangi Kristo Ra Go
Sngi Kristumat Ku Kristurat Ku nong penim jongi penim yangi To ngin nia duwai ni duwai lembaga jinga sai lem jonga Clara Bakhuid Koblei me uba lapitin isune yaka Clara Bakhuid shaga jingit yaka jingduk to aiba daga jinga sai jonka ngin bud yawu Chris daga jingduk kamensia barbangin long gibabit dor ben yo wan ben paid yeme markmat haka hima bening da utrai jongiu Jesu Kristu kun jame uba im badsen sha renkhat badme haka jingelong kawe jongamen siem Bakhuid ublay junom la junom Amen Kajing pulih nak kitab Deuteronomy kalau nong kapasau kita khatlai pu ar ter hadu kapasau pha Moses ulakren hakipaj bau ong to kali mentai ki jo ki balala hashwa jongpi nadu ka sngi ba ublay ulathau ya ubrio halor ka khandau barhakali nadu bakut ka beneng lada ka ek ka bakrau kat ka ni ka la jujia ni la juyo sngaw ya ka hatu la judon kino ki benrio ki bayo sngaw ya ka sur ublay ka bakren na pedeng ya ubrio lada Kibakren na kading kumba pilayos ngaw badba kidang im ni hatu ublay ulaju persyang banlechim ya kaway kajay binriw na kabanta ya ladi na pedeng kaway pat kajay binriw da kijing tenju da kikam phala da kidak phala bada katma da kakti kabaklan bada ka sangti kabakaner bada kijing shirkhay kibakraw kumba utrai ublay jongpi ulale na kabenta jongpi hai Egypt hakmat jongpi hapi lapen iya kane ba pindup tip ba utrai ulong ublay ba omdan manu na lor jong u na beneng ulasya ya pi banyos ngaw ya kasur jong u kenang ba undup hika ya pi bad hakendo ulasya ba penyo iya kading ba kraw jong u bad pilayos ngaw ikiktin jong u na pedeng kata kading bad namar ba ulai je pat men jong pi bat ula jid ki khun ki xiu jong ki ba hadien jong ki bat ula wan yalam ye pi na Egypt da ka ching sanran jong u da ka borba jong u da ka papen her krat na khama jong pi ya ki jai ben reu ki ba kham kraw bat ki ba kham don bor ban ye pi ba undu pen rung ye pi ban ai ha pi ya ka ri jong ki khun ka nong pateng kumba kalong menta kasngi tutip namar kata menta kasngi batu pensyong yaka hakadunu jongpi ba utrai ulong ublay habneng shajrong bar hakakhandau shapo omdon da uway patte kumta pide ban rakhe ki an bat ki hukum jong u ki bang hukum ya pi menta kasngi khanang bakan bahaya pi padia ki khun ki ti jongpi hadien jongpi bat kumta pinla ban penjalan yala kisngi kia ha kata kari ka ba utrai ublay jongpi u aidu junom hapi kaktien jong utrai Isango yaublay Sam khandriu nomor druspa prapupra Ria nga Patricia me Trajinker menjonga Ria nga try nga la Patricia me Trajonga me yai long jink menjonga Try me long ka jing yo ken ti jonga
baju nom jonga Riyanga nga pedri shame Trajing kermen jonga Ngan kerku ya utrai bas neng yanga Wat men mi luhi kai donu jonga Ngayai bu ya utrai hak ma jonga Ngasgaus kemba udan namon jonga Riyanga nga pedri shame Try jinker men jonga Hallelujah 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 Suki badruka come and sing Nabakai mapneng kalong kachongki Hallelujah Hallelujah Utrai undon reng khad bat pim Rengka bat piru ka jingpulin aka gospel Bakhuid kat kumu Matthews Kabram hamega try u Jesu ula ong hakisin ran jangu lada uno ukwa ban bud yanga to unlen yala de unba yala ka dem phana badun bud yanga naba uta ubakwa ban penim yala ka jingim undu no yaka henre uta ubadu no yala ka jingim nagabenda janga unshem yaka kan mindoi ayu ya ubriyu lada uyo ya ka partay baro kawai henre udu e yala ka jingim da e ubriyu un yapain nagabenda la ka jingim naba ukun ubriyu un sovan bad laki angel hakaburom upa jangu badunai bainong ya uwe pa uwe katkum ka jingle jangu shisha nga ong happy badon na kibayang hangne kiban ommad ya ka jingiap khashua bakin yo I ya ukono brio ba uwan hala kahima ka gospel jong utrai Kachingero ya meko Chris ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ minta kasni kabalang karake ia kasni burom jonga Clara Bakhuid bar habang yosno shapanga Clara ngikin mau uyau Francis Assisi Bakhuid shwa bakalajit ia ka jinglong riniam Francis Assisi Bakhuid bat Clara kilong paralog pad nadu ka por u Francis Assisi Bakhuid ulayo ya ka jim parasad bat ka jingkot jang oblay ka Clara ro kalatrang ban shakri ya utrai but kala ino ya ka spa jonga kala ino ya ki ying jonga but kala le sha sa ha potum kule bad hangdo u Francis Assisi Bakhuid ula kapno ya ka sniu baroka we ki ong hana ka sniu jonga kalong ka ba itnat nadu ka por kala rai ben ino ya ka parte kala ino na dong shadong kaba pelong ya ka kaba briutam kalong ka sniu jonga kala kloino ben ino kala kloi ben ino ya ka sniu bad kala pdiang pura ya utrai kalong ka dak ka shin jonga jingino ya ka jingetanad bad ka rompong jonga parte bad suki pasuki bun ki parlog jangkaru
kilawan ban bud yaka wat yaka para jangka kaba katsau sunem kala late sa rengkat batka bat kala im yaka taka jingim kaba pura lembaka jingid yaki batuk bad kala kring burngut bad ngitip yaka seng jongki ka seng kaba bud yaka jingim mensiam jongka Clara Bakhuid kala roy namar ka jing syakri jongka bad ka jingai tilut pura jongka ko himen ko parang yusngo naka gospel mindagasngi syapang ka jingai tilut pura kamindoi ayu ya ubryu ban yulut ya ka parte henre kiduno ya ka mensiam kane kade balong ka jingkeli kabangi keli man kasngi ha ka jingim jongi ka jimban doi ayu yangi ban yulut ya ka parte bad ka buram nang ka buram jong ka parte ya ka spa ka peu jong ka parte henre nginum don ka jingim mensiam jisula ong balong kiba banyo ya ka bainong na utrai ngide ban len ya lade ngide ban ba ya la ka dem pana bad bud ya utrai kane kade ka jingkot jong utrai balong gi senran jong jisu balong gi rikuit ha kamat utrai ngide ban don kane ka mensiam ha ka jingim jongi len ya lade len ya baro jai ki jingkwa ka wanshangi naka parte kaba mangi emenda bon gi kon jongi jongane ka juk kim nang shuban len ya lade kadba wan ka jingtan jing pen shoy kadba wan ka jingtenju ki kongu ya ka jingtenju ban ya kaba ki len ya ka jimpen shoy jongane ka parte uji supat ong len ya lade kramba ngindup long ki babit dor ban ba ya ka dem bana ladang him treban ba ya ka dem bana halo jongi hapo jongi hakamen siam jongi nginum la banlong ki sen ran jongu Jesu Christ nginum yo ya ka jinglong jongu Jesu Christ aga jingem jongi ban yo ya ka jinglong jongu Jesu Christ ngidon kam ban ba ya ka dem bana kala banlong ka jingshitong ka dem bana kala banlong ka jingjinjar jongi ka dem bana kala banlong ka jingduk jongi ka dem pana kala banlong ka jingtenju bat ka jimpan shoy ka bahar rukam ka bawan thalap halo jongi henre habangi don ka bor utrai ha ka jingem jongi habangi don ka bor jongu Jesu ha ka jingem jongi ngilong ki ba seizo ngilong ki ba light lui ngiyusngo na ka kitab Deuteronomy utrayu penkan mau yangi da lemba u Moses kin mau hadu katno uble ulales buniapi Kato pilaban lap kumuni uble napadeng kinu ki ble jongane ka porte ubala kholoi ben ya rengkat batpi bakholoi ben sumari api ubakholoi ben yale ekatumana ka ben da jombi ubakholoi ben ya shakama jombi ubakholoi ben kudup yapi ubakholoi ben ra iapi dak sangdi balak kaner jongu kane kalonga jingid karapang jongu utrai u penkan mau ya upai di Israel pimde ben klet kat uni uble na ka jingem jombi pimde ben kendai kat uni uble na ka jingem jombi pide ban long kibarake ya ka hukum jongu balai pide ban long ki ba kongu ya ka hukum jongu balai pide ban long ki ba shashkor ka tin jongu utrai kane kalonga jingkon jongu uble na ka benta jongi badu Jesu udang ben rap shushu tang kiba kongu ya ka hukum jongu balai tang kiba kain koridor ya uble kampalat ya ke baro jongene ka parte kin yo ya ka bainong bat ka tin utrai kala penkot da ka ba ong menda ka asngi ka gospel u Jesu unsa wan lang rengka bat ki angel ban ai hangi ya ka bainong kat kum ka jingle jongi ka bainong ka poi shangi kat kum ka jingle jongi lada ngimle eye naga benda utrai nginum yo ya kata ka bainong tengi hapen trishitom menda haka jingim jongi haka jingim mensiam jongi banle ya ki kam ki babha ban ba ya ka dembana ban len ya ki jingtenju jongane ka porte but ban kudup ya ujisu man ka kelip mat ngide ban kli man ka kelip mat haka jingim jongi kamindoi ayu ya ubriu ban yolut ya ka porte barokawe nangta laduno ya ka mensiam
Ko himen ko para kat bangi poson na kane ka ketino try ngide ban kli alade khato ngadang pindu ya kamen siam jonga ha kane ka jingale jonga ne ka parte ha ka jingkwa jonga ne ka parte ha ka jingim ha kane ka parte hadu katno ngala pindu ya la kamen siam menta ladanga pindu ya kamen siam jonga nganum yo ya ka bainong na maru trayun bishar yangi katkum ka jingle jongi ka jingle ayu ka bangile man gasngi Hato ki jingle jongi kalong ka pa penhun ya ujisu ne ka penhun ya ke paralog jongi hato kalong ka kam jongi ki bangile kalong tang ban pensngau ba ya ka parte ne ban pensngau ba ya ubala tau yangi ubala ai bor yangi ubala ai bainong yangi man ga kerlemat tongin duai ha ke ne ka mas Bakhuid kum ka Clara Bakhuid bangin dup dap da kane ka bor ha ka jingim jongi bangin dup dap da kane ka jinga ha ka jingim jongi bangin dup it ningkong ya ujisu bangin dup bud ya ujisu bangin long ki sendran ki bajan hai jong ujisu ha ka jingim jongi da ka bakentait ya baro jait ki jing tenju bat ki jim pen shoy jong kane ka parte tongin long ki ba pen bha shushu ya ka jingim men siam da ka ba ishir ham ya utrai ka bainong ka ap yangi kat kum ga jingle jongi kat kum ga jingle jongi ka jingle jongi kadeban long kaba kuid barabor kum giri kuid ke balale ya ke baro kaba ban pensngaba ya utrai jisube id kardo yangi pensle yangi bangin dup le eke kam ke ba kuid bangin wad ya ka bainong jangabaning bangin Ino ya ke baro kaba pensngoba yangi hakane ka parte yarap yangi ko jisu pensle yangi ko jisu daga taka bor daga taka chingkwa enyaro ya utrai Jisu Christ Jinom la jinom amen. ko himen ko para tongin yang tongin pla ya ka jingit ka jongi ngangit Au lei pa vatun bor baro unong tau ka guneng ka khandeu but how Jesus Christ kuan marway jong utrai jongi ya ubala puna men siam Bakhuid ya ubala khana ka Maria teisoti bala shana bein ko Pontius Pilatus la sana panayu ulaya platet ya ulah ya shakibaya ha ka Sngi ka balai la mi pat na gibaya ulah kiu shabene ushong shakamon ublay upa badon borbaro nangda unwan pat ban bishar ikibayim bat kibayam ngangit hau men siam Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jinya selok kiri kuid haka jimmat yakipop haka jimmi pat kadok haka jingim bam jikut amen Lai spa in your punriu Lai spa in your punriu She met but she men sim O Jisu Christu try Mira me ko pala jin ayu pukawan Ngilong ukau Chris Day bantel yata ko jing tenju Ban long Baba. She met but she men sim O Jisu Christu try Ngira me ko pala jin ayu pukawan So wan ngilong Chris hap kem hak nyata ka jing sitom ban long kawan baban She met but she men sim O Jisu Christu try Ngira ame ko pala jin ayu pukawan to ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi khalong ka ba pdiang hon ha ublay upa ba don bor ba rom to try pideng jingkinya nekti jong pi nakapanta ke jingro ko burom ka teng jong u ke jing mantoy yangi pada ka balang Bakhuid jong u baro ko wei
Ngi pen bena bamelong ubapela kotrai haka Clara Bakhuid ka teizoti bad ngi karpadrit yame ubakrau bor bakumba ki hok it sort jungka kilalam ki ba mes ngohun kumdaru ka jing shakri bade hok jungi kalong ka ba pensngoba hakama jame da ukris utrai jungim. Amen. Utrai undon brengka bat pim Drengka bat pi. to ken tiu ya la ki doinud Ye can tell you ki shall tongin try. aingu ya utrai ublei jungim Kai shall hawk bat ka day. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka day hok ka day ti jungi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka ban aingu ya me ko kinra ko pa Bakhuid ko blei ba don bor bat bam jikut Namar hakiri kuit kibala pengantang yalade hawu kris naga binda ka hima bening kalong ka bade hok beniro yaga jing suma suker ba perlaja me da ka ba me kot biang yaga jing long briu shaga jing kuit en rai junga bad me ver yaka ban mat hangne ha perte yaki jingai yaki ba enyo ha ka perte batimai bad kumda rengkat bad ka kinhon jungi angel bad kiri kuit Ngiaro yame barni pen bana kalem sange. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep on. Playing, but take it up. Dakaburam Jame. Rayosana Shatro. Sana clan good, Ryo Sana you play Junam, Yaro you tabawan, Agakurteng who try, playing but we'll take it down, Dakaburam Jome. Sana Shatron, Ryo Sana Clangood, Ryo Sana you play Junam. Kohimen ko param tongin duai tongin trang nagabinda ka bor na bening pangin dup laban yino yakie baro kabakin japarte ban kudup yak barpiam yakaba jangka bening ayumen siyam Bakhuid nampen slate mai shushu yangi bangin long ki bariu play bangin long ki bashirhem haga jingit baga jing shakri utrai da shisha melong Bakhuid kotrai kata mei jang ka jing kuid barong Namar ka tangi karpadia me to pen kuit pen gantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pha ya umen siem jamme kum ka umje halo janki bakin kalalong yangi kammet bakas nam jango trai jangi o Jesus Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ulapdiang ya ka jingsha shitom Ulashim ya upu, bada kaba aingu ya me, ulakdia ya u, badula ai halage senran u om. Tushim batobam na kane pi baro, na mar kane kalong ka medjanga, ya kaba enaiti, naga benta jumpim. Hakaju keru kamendala le yabam ulashim yaka kuri bada ka ba aingu biang yame ula ayaka halaki senran u om tushim batu dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri jangas nam janga jonga jutang batimai badbam jikut yaka ben penmi naga benda jampi
bar nagabinda ki babun nagabinda ka jing map ye ki pop to le ya kani ban kan mau ya ngam Gos nam bakardor jemu Christ to pen kuit yang to pen kuit di kemen siam hadem pen kuit pen koi pen kia yang ya da yang nau baman Kajing maya jong kajing Atasin bangi pam dune upu Bangi dina kane kakuri Ipen black kajing yap jong me ko try Dadadu Namar kata ngi ke pen menda ya ke jingia bad ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame go trayo po janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngwaidem namar melanyu yangi ke babit benya hakama jamme bad ban chakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke be obinda ha ka met bad gas namu kris ngin long ke bela pinya tele ka wei da omen sim Bakhuid Takan mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka partay bat pen janaya ka ha ka jingid rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marvenu Bishop jangi bat bahar ki lingdo bat ki rinium takan maulem ro ya ki himen ki para shinrang bat kinde ki bela yotiya da ka bakarum men ya ka jimmi pat badia bahar ke braklan klat no ha ka jingi sne jamme Thohdieng ya ki shaka jing shai ka kama jamme To isne yangi barangi karpadia me barengkhat bat kamari ate soti Bakhuid ka kami jongo bale o joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ka Clara Bakhuid o Francis disease Bakhuid but baro kiri kuid ki bela pensgo ba yame pateng la pateng nilang ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut berbangin ro bat pendon burom yame da ukun jamme o Jesus Christ Dawu lembadu badhawu kanlong hamayu blay upa badon bor ha ke jingelong kawe jungumen sim Bakhuid barro kaburom bat ke jingero genom la genom Amen ko himen ko para tongin duai nagabenta ke jing tumu jangi baro duai nagabenta ka Bible convention la shai ka Sngi nagabenta baro ka jingkorku ka jinga kaba ki bangit ki bawan banshi menda baka boro try ka nang try kam halo jungi vai pai vai lemba ka ne ka senda idu wairu na ka benda ki bapangi bashitam na padeng jungi pau try nang isne yangi baro ko pa jungim ba habening ka long ka Bakhuid ka teng jungi kan wan ka imajame ka long ka mon jame ha kendau kumba habening to ai yang imenta ka jimbam jungi ka bahala ka Sngi patam map yangi yagi rengkang jungi kumbangi rungi map yagi beles niu yangi padwat yalam yangi shaka jimpen shoy and ray to polite yangi naga basniu to polite yangi ngi karpat ko trai naga jing sniu barro haga jing spoon jamme to ai jing suk jing sign hagi Sngi jungi kramba daga jingera ka jingis ne jamme ngi light baro bona ka pop Bangin yo jingya da na jing jinjar barro kat bangi dang ap ke melendi ya jing kermen Bakhuid bat ka jing wan pa jungunam penim jangi u Jesus Christ Namar ka jongme ka long kaima ka jongme ka bor ka burom junom la junom ko trai Jesus Christ me bala ong ha ke apostol jamme ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy wat pe digi pop jangi Henry ya ka jing janga balang jamme Bad haga jing spoon jamme to ai haka ya ka jing suk bad ka jingyat le kawai kat kum ga mon jamme mame uba im bad uba sensha genom la genom Amen ka jing suk utrai kandon bada bor rengkat bat pim rengkat bat piru dap da ka jingye do trai tongin yai ngu markelia
Ko kun lang bro me bakit na kipop ka pertay to siya senayangi ko kun lang bro me bakit na kipop ka pertay to siya senayangi Hakami ukun lam bro jeng belai. Hakami ubaket naga pop jeng ke partai. Suketo ke bala korsa ke jeng kawai jeng ukun lam bro. Bukan rat, hamlang bersama, memandrung, bukan